Pulit Meghalaya da kajingerap bat jinga terelang bat Pulit Assam kila yok kemi kisan ngut kibriu kibala suba ba kidon kti ha kajing Shoh jingdat yo ba banchai sim arpu san snem karta ba na light kor bat uba yo bor lang kharsono arpu nyau snem karta uba na jongsha ha kamit khat pratarik jemang ha khandai lat ha kapor kumbash pau ba jemin met ka khubor Pulit bala soido ba Sylvester Nongniah IPS SP East Khasinews kay thu ba ki Pulit Assam hadin mikilayo jingtip ne Pulit Meghalaya kila pin up shrip hasurok ba goti Shillong hakani ka shrip langat sangut kibriu ki bala suba be kidon ktiban Shoh bandat ikiti ki arngut kirang ba kini kinong Shoh briu kila prishang ban phet grat na Shillong ban ni ri shikijaka ba sha jengai ki Pulit kila mudo ye kini kat kum ki kendon an IPC bat ka jing thoket kadang ya chaprang